Kani kadek All India Radio Shillong ka khubor ban pulir iba dahun ramde. Kini kilong kimat bakong sanjong ka khubor minta kastem. Lapendap ek jingle buram bakat do General Bipin Rawat bat ka kurum jong u ka Madhulika Rawat hanung ba Delhi. Lapendong ka SHG Mela Kam Help Cam ha ka bhorambang SCNRD blong bat pleo menteri ka sarkar pedeng Piyush Goyal ka Meghalayan Age Store han New Delhi. Shopping in Pash ki khubor kani kalong jingpin binabadan kam. Kadba ke India ka lala panthaw history de ka jingpin jo ka jingpin dab ban ai palat shispa klur tali ki injection COVID-19 hakari ka All India Radio ka ai khuble baro ki doctor ki nurse bat kiwe ki nong tri ba khmat e bat ya baro ki baladab ban ai ka injection. Watla kari ka lapoi ha unyu maumer Hendring ka jing kun persha ka jingpang COVID kampat kun ikan tu ki nong ngap jongi ban ai inject pura bat kan tu ki weiru ban le lang kumju. Bat hakini ki ayom le kemeni kentu ye baro ban le tikinai kini ki lai tuli ki gandon jingera. Dengi ki jingda khamut bat shentur peni jinga iwe ni iwe bat le ko iki kiti bat ka dur khman. Na ka benta ki jingi tip be de bat ka COVID-19 pun our national helpline number not iwe ar like ndan new pranot sound bat iwe not new san. Bat how helpline ka jilla Meghalaya ka tahu number iwe not pra bat iwe not new not. Bat mentang ini paish ki kubor babnya. Kari barok kawai kalakan maburam ya General Bipin Rawat bat kakurim jong u ka Madhulika Rawat ki balaklat no dangshan ha jing pthai jong kaling sun baki shong ha Tamil Nadu. U Chief Justice kariu MV Ramana u Menteri ki kampo yeng kariu Amit Shah u Menteri ki kambariu Dr. S.J. Shankar bat kiwe ki Menteri Sarkar hinin kesni kiladan bentalang ha jing le buram bakat do ya General Rawat ha yeng sa jong u. Hadin ka jing bo sinti ya General Rawat bat ka Madhulika Rawat Menteri ki kampo yeng kariu Amit Shah la ong badak mensim ko bas ngukya pendap ya jingle buram ya General Bipin Rawat badia ka kulim jong u. Ula ong bo General Bipin Rawat ula long kadak jong ka jingslur bat ka jingkla jong u kala long ru ka jingdu ka bakraw ya kari. Lapan long ka jingle nyam bakat do ka met basa jong General Bipin Rawat bat ka kurim jong u ka Madhulika Rawat ta ka jingle buram jong kishipai Habrar Square Crematorium ha Delhi Cantonment hinen kasngi. Kumshi benta jong ka jingrakhe ka jingdap sanpos nam ka jilla Meghalaya bat ka jingrakhe new pusans nam ka Azadi ka Amrit Mahotsav hinin kasmi ka Meghalaya State Rural Livelihood Society BMMU Bhoirambong bat ka office jong ka Bhoirambong CNRD blong kalapan long ka self help group Mela Kam Health Camp Hamadan Kurkalang Bhoirambong Tribhoi District. Ukongsan hakali ka program ulong Menteri ka Sarkar Jilla Bapet ya katnat CNRD uba hamlet doling bat kiwe ki baylay dan lang ki kantop ya Menteri Sarkar uba dasakhet lamare MLA ka Umroy constituency uba George B. Lindo ka Deputy Commissioner ka Ribhoy ikong RM Kurba Project Director ba BJ Karshandi lembat kiwe. Lawan benishin benta hakani ka SHG Mela da ki self help group bat ki village organization baper jong kathan. Haka jingkrem jong ukum ukongsan uba hamlet doling lo ajing ro ikan hon jong ke NRLM ki balat reshito man pinsha bet pensaprang jingtip sya ki SHG bat village organization haki blong habaya day bat ki scheme sarkar ki balong kum ki la jingka syan pisaya ki ula omru ba ka sarkar kan yai tre ban kantiyo ki self help group bat village organization hapo ka jalla. Katanat ka kot ka kya kari kala pintip baki dan 9,000 dos pa nyo puprangot ki brew ki balakot no na ka COVID-19 hagini ki alpusaw kanta balala pat ka jingdan jing ki brew ki balakot na ka COVID-19 hakari minta kala kanjosh ka kandai puprapan lahin rew na ka shispa. Kidan ro prahajar san spa laingot ki balayo thamai ka COVID hakini ki alpusaw kanta baladem. Ha Meghalaya kidan arpuengut ki bayo thamai ka jingpang COVID-19 ki balakintiyo ka jingdan ki nongpang COVID ha ka jala ki arspa khan rungun bat iladan ro iwe balaklat na ka daw ka ni ka jingpang. Ha ka way pat kalyang ki ladan ro arpulaingut ki balakot no na ka COVID-19 bat ka jingdan jong baro ki balakot pura na ka ni ka jingpang ha ka jala ki long prapu arajar kandai spa nyo pu arngun. Bat ka jingdan ki balaklat na ka ni ka daw ka ni ka jingpang ha ka jala baro menta ki long 6,000 saus pa nyo kuntungun.
Komisi Benta jong kajing rakhe kajing dapsan post nem jong kajing yo jilla ka Meghalaya ka Department of Chemistry jong ka Shillong College ka lapinlang ka national webinar ka bashisgi halor ka phang recent developments in nanomaterials chemistry and natural products chemistry hanin kasngi ki resource person hakani ka webinar kilong i Dr. Jasha Momo H Anyal scientist ka CSIR Indian Institute of Integrative Medicine Jammu but u Dr. Subhajit Das assistant professor ka NIT Agartala kani ka khubor ka wanchpi na ka All India Radio Shillong. Hakajingpli ka dukan Meghalayan Age Store ha New Delhi Piyush Goyal ulaong baka perthei kampat yo iya ka jingdon bat ka jingla jong ka than sa tela mingi ulaong ro banalor ki jan rendia ki tiar bat ki jingshna de ki siet bat ki we ki tiar ki ba khamper na ka than sa tela mingi kinong ki bayat yo bha omtang ki nong jong ka na ka ri hindai na kaleng ka perthei ro Menteri ke Sarkar Pedeng Makhni Ekatanat Commerce and Industry, Consumer Affairs, Food and Public Distribution and Textile, Piyush Goyal ulaong baka jingong ya ka jingong Menteri rang ba do kari Narendra Modi, bat ulaong bakari India kanam ke tat hadu baka than syate lami bat ka than ba syate jong kari, kinpoy syaka kardan banlong kumjo bat ka than ba syate bat sep ni jong kari. Ka Sarkar Meghalaya hakaway ka Sur Kalabanjir Balimba ka North Eastern Democratic Alliance NEDA anla ban pinsngaw siya ka Sarkar India kabayade bat ka jingdawa ban pindamno ya ka Armed Forces Special Powers Act AFSPA habay kren bat kilat patay kubor usimbot Menteri rang ba uba Preston tensong ulaong bala bandra ya ka mat bayade bat ka jingdawa pindam ya ka AFSPA siya ka Sarkar India ling ba jong ka NEDA ulaong baka NPP kadai ka badan benta hapo jang ka NEDA bat ulaong ro ba Menteri rang ba unsara ikani kaman hakate ka rinsan bat kentu ya ka Sarkar India penpendo pendamno ya ketika ana ka than sa telami ini ka Meghalaya Domestic Workers Movement but Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association katma urang lijuki tur bat ka Social Accountability Forum for Action and Research kalapin long hikajing pensngupat ba hanim kasni halor kajing jing rapisa ka balakular dak Sarkar ya kapisa ka ba 8,000 shispa tingka bat 1,000 tingka lapin bana ikani kajing rapisa ka rukom jong kajing kershani ka bainung sngi jong kinong bala ki bala shakta hakajing wan jong ka klam COVID-19 ba jong ka Chief Minister Relief Against Wage Loss but nakabenta kinong bala ki bala dep pendung kerteng but ka Meghalaya Building and Other Construction Workers Board kajing dhing kali hanang ba Shillong kala nang jur kat nang mi kisni de kajing nang bon jong ki breu bat kajing jing jar ban yo iki jaka ban penhe iki surong habaya kren bat kilat pathai ku bol usimbut Menteri rang ba kajala ba Preston tensong ulong bahadin jong kaying darbar thawan kaladon ro kajing thumu ban penkendra na wat ya ka Secretariat New Shillong Township uba tensong ula ban rap ro ba kajing penyo iki jaka ban penhe iki surok ha Shillong kalong ka bejenjar palan namar ba kibrekin fo aban ai ki jaka jongki ula pentep ro ba ka Sarkar ka thumu ban wanra da ka Shillong da ka surok bypass ka berin hapo kanong ba bat kawai na ka bakum kata ka balapen kre ban pentrikam ka dena Rhino Point Menteri Ketenat Boarding ke Sarkar Jalla ba Preston tensong ula kedew halor ke jingdan kam jong ke jingbo iki smart meter haman kawai pakawai ke longing ke Jalla na kebenta banlan ke jingdap ram jong ke Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL ula ongro ba ukulor ban penki imbiang ke MEECL bat penong ro iki jingilang kemi penya bat ki board penya jong ke corporation na kebenta ke jingmod bat ke linti ban penli pisa Ketenat Boarding ke Jalla kadang saaram haduk palat 8,000 klur tingkah hapo kini ki palat shipos nan mentah. Badak baswa berpenkut ya kukubor sasisin kimat bakongsan. Lapenda be kejingme buram bakat do General Bipin Rawat bat kekurim jong u ke Madhurika Rawat hanung ba Delhi. Lapenlang ke SHG Mela Calm Help Camp halbhoy rembong CNRD Blong. Bat pleo Menteri ke Sarkar Pedeng Piyush Goyal ke Meghalayan Age Store New Delhi. Mentang la poish ka bakot jong kukubor ka bawan shapi na ka All India Radio Shillong.